Yai kai bat marek kai shibun ki khnai hakane ka hospital ajaka bat thia ki brio kumju aki jing thia bat ki jaka babu tiar chungke. Kane ka hospital kadai ka Gonda Medical College ka Badon ha Uttar Pradesh. Kane ka video ka bala yo ring bat yo tan hakine hi kisingi. Kane ka video ka bala yo ring kadai ka video ka bala aja menta ubunai ha ka khat sau tarik ubunai bankong arhajar arpun riu. Kane ka video ka bala ring da way brio ubat ya akan ka jaka bat ula pen viral bat pen sapriang stat ya kane ka video haki social media. Naka jing viral jong kane ka video kini kinongkit ka makane ka hospital kila ayo shibun kijing syak kan tho bat kila ayo ru ya kijing syak keren ben da ki pai ba bat kila ngat ru haka jing leran bat haka jing singopo bagi mla ban kitlakam ya kane ka hospital. Naka jing sapriang jong kane ka video kidang yo susu ya ki wepat ki video. Kane ka wepat ka video ka pen iba om tangha jaka thia ki pai ba badon kini ki khnai hinrai ki don ru hakini ki kamera ki balong ki kamera jong ka ICU. Kubulai sibun kubulai sejarnu ya pi baro ki bapet bat ki ba cukursian hakane ka channel. मैडम साफ आ कितने लगे ना जो